ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Ka Sajer Committee jong ka Elaka Nongpoh Sordar haka arpoi tarik luber arajar psa. Kala Shim da karai ban Pynsangeh no e ka Lehñiam Shad Sajer. Kabla rai ban pelong haka arpulai tarik luber arajar psa ha ulum worto. Hadian baka Khasi Hills Autonomous District Council kala thungbiang yuba wan Pynsangeh nong shrai kom Sordar jong ka Elaka Nongpoh Sordar. Haga jinga kran bigila pathai kubor chairman jong ka Sajer Committee upa Louis Star Lingdo. Ula ong baka Sajer Committee ringkat kilingdo nakin riatli kirat bakan thup ya karat nong kharai karat Nongpoh karat nong lingdo karat nong khra karat sok khwai bat karat nong kerla kilarai ban ampelong ya ka Lehñiam Shad Sajer namar ki kendum kendram hagabai dei baka kam Sordar hadien baka District Council kalapens kembiang yo ba wan Pynsangeh nong shrai ubala sha suspend shipor na ka jing ujor persya u halor ki kam sinchar khadar bat weng no yo ba pilar stones nong shrai na ka kam Sordar dia nakaliang jongi ke komiti kapala yodon lang nakaliang jong kilengdo bofer bat ki secretary jong kirat ki bofer ki bahap apo ka Elaka Nongpoh ni la boykot no ya kene ka Shad Sajer kabangi larai ban pelong hau arfly terik mentau bunai march kabumut last Saturday de nomor kata kadau long ba hadin ba ngilayo ya kaneka notification kaba napo ka council kala apun biang ya u Sordar barim kum Sordar ubapura de hlor itai daw ba nakaliang jong ni ka komiti ni la boykot no ya kaneka Shad Sajer kaba ngin saplong pa nakaliang jong ki raj wafer kilasim ya kawai karai kawai ke jingmut kabangin boykot ya kena Shad Sajer kalong ba ngipni ya ke jing perca ya ke jing le jong ka konsil ban apun no ya u Sordar barim kum u Sordar ubapura de namar kata katau long banakal yang jongi ni boykot bat ni peni ya kata kajing persya kajongi kum ki nongilam raj ki bofer ki badan hapo ka Elaka Nongpoh bat hapo kajing tip lang jong berokhat kirat ki badan hapo ka Elaka Nongpoh.